Pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Sngewbha peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video khnang ba phin sngewthuh bha. Mom, I am going. माँ, मैं जा रहा हूँ। Mei, nga la leit. In English, Mom, I am going. In Hindi, माँ, मैं जा रहा हूँ। In Khasi, Mei, nga la leit. Mom, I am going. माँ, मैं जा रहा हूँ। Mei, nga la leit. Where are you going? आप कहाँ जा रहे हैं? Phin leit shaei? In English, where are you going? In Hindi, आप कहाँ जा रहे हैं? In Khasi, phin leit shaei? Where are you going? आप कहाँ जा रहे हैं? Phin leit shaei? Mom, I am going outside. माँ, मैं बाहर जा रहा हूँ। Mei, ngan leit shabar. In English, Mom, I am going outside. In Hindi, माँ, मैं बाहर जा रहा हूँ। In Khasi, Mei, ngan leit shabar. Mom, I am going outside. माँ, मैं बाहर जा रहा हूँ। Mei, ngan leit shabar. Mom, I am going outside with my friends. माँ, मैं अपने दोस्तों के साथ बाहर जा रहा हूँ। Mei, ngan leit kai noh shabar bad ki paralok. In English, Mom, I am going outside with my friends. In Hindi, माँ, मैं अपने दोस्तों के साथ बाहर जा रहा हूँ। In Khasi, Mei, ngan leit kai noh shabar bad ki paralok. Please come back home early. कृपया जल्दी घर वापस आएं। Sngewbha sa wan kloi sha ïing. In English, please come back home early. In Hindi, कृपया जल्दी घर वापस आएं। In Khasi, sngewbha sa wan kloi sha ïing. Please come back home early. कृपया जल्दी घर वापस आएं। Sngewbha sa wan kloi sha ïing. Mom, why do I have to come home early? माँ, मुझे घर जल्दी क्यों आना है? Mei, balei nga hap wan kloi sha ïing? In English, Mom, why do I have to come home early? In Hindi, माँ, मुझे घर जल्दी क्यों आना है? In Khasi, Mei, balei nga hap wan kloi sha ïing? Because we have to go to our relatives' house. क्योंकि हमें अपने रिश्तेदारों के घर जाना है। Namar ngi hap ban leit sha ïing bahaïing. In English, because we have to go to our relatives' house. In Hindi, क्योंकि हमें अपने रिश्तेदारों के घर जाना है। In Khasi, namar ngi hap ban leit sha ïing bahaïing. Mom, I don't want to go there. माँ, मैं वहाँ जाना नहीं चाहता। Mei, ngam kwah ban leit shata. In English, Mom, I don't want to go there. In Hindi, माँ, मैं वहाँ जाना नहीं चाहता। In Khasi, Mei, ngam kwah ban leit shata. Because you have to study as well. क्योंकि तुम्हें पढ़ाई भी तो करनी है। Namar phi hap ban khreh kot ruh. In English, because you have to study as well. In Hindi, क्योंकि तुम्हें पढ़ाई भी तो करनी है। In Khasi, namar phi hap ban khreh kot ruh. Okay, Mom, I will come home early. ठीक है माँ, मैं जल्दी घर आ जाऊँगा। Hooid to Mei, ngan sa wan kloi sha ïing. In English, okay, Mom, I will come home early. In Hindi, ठीक है माँ, मैं जल्दी घर आ जाऊँगा। In Khasi, hooid to mei, ngan sa wan kloi sha ïing. Don't disobey me. Mera avegya mat karo. Wat sait lah ïa nga. In English, don't disobey me. In Hindi, mera avegya mat karo. Wat sait lah ïa nga. Don't disobey me. Mera avegya mat karo. In Khasi, wat sait lah ïa nga. Okay, I will go. ठीक है, मैं जाऊँगा। To ngan sa leit. In English, okay, I will go. In Hindi, ठीक है, मैं जाऊँगा। In Khasi, to ngan sa leit. Okay, I will go. ठीक है, मैं जाऊँगा। To ngan sa leit. Who will go with us? हमारे साथ कौन चलेगा? Mano ban leit lang bad ngi? In English, who will go with us? In Hindi, हमारे साथ कौन चलेगा? In Khasi, mano ban leit lang bad ngi? Who will go with us? हमारे साथ कौन चलेगा? Mano ban leit lang bad ngi? Who will come with us? हमारे साथ कौन आएगा? Mano ban wan lang bad ngi? In English, who will come with us? In Hindi, हमारे साथ कौन आएगा? In Khasi, mano ban wan lang bad ngi? Who will come with us? हमारे साथ कौन आएगा? Mano ban wan lang bad ngi? Everyone will go. सब जाएंगे। Baroh ngin ïaleit. In English, everyone will go. In Hindi, सब जाएंगे। In Khasi, baroh ngin ïaleit. Everyone will go. सब जाएंगे। Baroh ngin ïaleit. At which time we will go? हम किस समय जाएंगे? Katno baje ngin ïaleit? In English, at which time we will go? In Hindi, हम किस समय जाएंगे? In Khasi, katno baje ngin ïaleit? At which time we will go? हम किस समय जाएंगे? Katno baje ngin ïaleit? We will go in the evening. हम शाम को चलेंगे। Ngin sa ïaleit ha ka por janmiet. In English, we will go in the evening. In Hindi, हम शाम को चलेंगे। In Khasi, ngin sa ïaleit ha ka por janmiet. We will go in the evening. हम शाम को चलेंगे। Ngin sa ïaleit ha ka por janmiet. Where to go? कहाँ जाना है? Ban leit shaei? In English, where to go? In Hindi, कहाँ जाना है? In Khasi, ban leit shaei? Where to go? कहाँ जाना है? Ban leit shaei? Mom, I need money. माँ, मुझे पैसों की ज़रूरत है। Mei, nga donkam pisa. In English, Mom, I need money. In Hindi, माँ, मुझे पैसों की ज़रूरत है। In Khasi, mei, nga donkam pisa. Mom, I need money. माँ, मुझे पैसों की ज़रूरत है। Mei, nga donkam pisa. Mom, I need your help. माँ, मुझे आपकी सहायता की ज़रूरत है। Mei, nga donkam ïa ka jingïarap jong phi. In English, Mom, I need your help. In Hindi, माँ, मुझे आपकी सहायता की ज़रूरत है। In Khasi, mei, nga donkam ïa ka jingïarap jong phi. Khublei shibun eh ïa phi kiba peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video. Te sngewbha like bad share ïa kane ka video, kumjuh ruh subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ïohi shuwa ïa kiwei ïa ki video kiba ngan sa upload ha kane ka channel. Te take care of yourself and keep on learning.